Ka Confederation of Riboy People CORP balayalam da uba bandari rentathiang haga jingsen ran lang uba pateng mersing uba day working president kilalet ban kendo yau chief administrative officer CAO Indian Agricultural Research Institute ICAR haga khat khandai tarik naitung arhajar arpolai bantuklar halor ga jingsha wengkam jong kilai ngut kinong troi ICAR ki badai ki khasi haga bala shuweng kam yaki klem kano kanong rim kat kum ka jingtep jong ka seng kanega ICAR ka juweng kam yaki nong troi khasi ki bala jutrei bon snem tang na kadau ka jingwan ki officer bat ki scientist na bar jela haringkat bat ki nong troi bar jela bantung kam yaki kani ka jinglong jong ginong tre po ICR ka juja na kapor sa kapor kani kamde bale auto director le kita ki FAO ande gede leng ba jong ki scientist apa ki pentre kano no project ki don la ki jong ki brio ki non tribal ki barjala ki pentre yang tu nda ka tu ko project kala lut pisa kamdon fon shu ya ki brio le jong ki lara no shakawe project katba ya ki khna khasi jungi ya ki lokal banang ne pan kele penban banweng na ka kam go baki ki tre takaraw long habang ngidon mingi kisang balang ki wan ban complain singi kum kisang balang indangi la le jang tei nilap ya ki jingsisha indangi la kren yang menayu scientist tu Chaudhry ila kren yu Chaudhry wang bamdon fan shu temta apa ngingi wan kren yu FAO adien bo FAO la simkhai gene kam wang batang swan director pen urlong no ban ra no ikini chakawe ke project kemudian pisah te ukrem sem la weng iki te kata kade ke ba ngiyo ke kubon na FAO Kawai te kalong ba menshwa ni Usar Chaudhry udah di in charge we had division jengi tang ba hadin pada mau pada in charge umla te ki aljaka te ula kan ula don ha posel te ki beri la jong ula pinbiang urte ningkong na ni kra project udah na kan di bahe jong ni kra project te ha meningkong pada long wanelam gi beri nanti ni kra dadap nang tu pada ki beri jong ura biang ste long i no stangi nilai mut ken te hati itahi Kana snem platre ni kumba khalai na aja khat wel adon kunja khalai snem i hadin bangilayo ka complain na kini ki parado persnam ki jongi ki batrai hangne bala khatlai snem kilawan bantrai hangne po ICR re ka basusi kalong ba nane kila pensenge ki bakin trai te hadin ba nakleng ka seng ngiyo ya ka jing ujor na kini ki parado persnam ki jongi ngiwan marmar sekene ki jaka ban ya kren bat kini ki officer sene sopo ICR tinggal lait banyak keren ya wene ke scientist u Chaudhry henry nakaliang ka jong u la keren kelan bat hadin kata ngilawan ban kendu ya u CAO jong kane ka ICR bat hadin ban nakaliang ka seng ngila pressure u ngila ikren bat ula kular ban tep kambang ya kini ki pardo persnam ki jongi ki badai ki lokal lang ne te kani ka penpau ba hangne hapo ICR ngiu ina ka por ka ba ya ki lokal jongi ginyon ki ai daw na kumne na kumtai ki be trai tinggi kwa ban kan sai sekare ga ICAR ba nang nei sakmat bakam dei su ban mi kum kane ya ki parado persnam ki jongi haba kadon kane ga ICAR hang ne ki lokal hang ne ki de banyo jimentoi om ba ki non tribal ki nyo jimentoi ya kai ka kam ka bakila ki de ban aya kini ki lokal jongi nang ne tinggi kwa ban kan sai ba nang nei sakmat ba kam dei su ban ja kum ne bat balada kini ki pardo persnam ki jongi kimyo ban trei ban join bang ka kam nakaleng ka seng ngin sawan bang bat kai ka bangin sale ngin sapani hek ka sngi kane kadai ka kubor ka bangin kran sekane ka ICR na markum bangi ong ba nakapor ka ja hang ne ka baki be ya gini ki lokal ki banang ne ban trei dai na ka daw nakaleng ka seng ngimla su ban supet ngin pen ino na ka kam la na ka ta ka jing kran kambek namar ula kular UCO ba lasi monde unsakot ya gini ki batrai hangne bakin wan join bang lada kom urlong nyikwa makan syai bana kaleng keseng ngin wan da ko galan tipat hangne apo ICR